Ngi ju ïohsngew bha ïa kane ka kyntien kaba ki briew ki ong, wan sha nga, ong U Trai. Wan sha nga kumba phi long, wan sha nga. Kumba nga nga long, nga wan sha me, A Trai. Bad kane ka kyntien ka long ka kyntien kaba khlaiñ bor bha, bad ka lah ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingim jong ngi kum ki briew. Ka ktien jong U Blei ha ka kitab jong u Joel, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 32 ka ong kumne: Te kan long, uwei pa uwei baroh uba khot kyrpad ïa ka kyrteng jong U Trai yn pynim ïa u. Isaïah ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 18 ka ong kumne: Ale to ngin ïasaid ïalem, ong U Trai. La ki pop jong phi ki long kiba saw haiñ haiñ, kin sa lieh pat kat ka ïor. La ki saw bthuh kin long kum u ñiuh langbrot. Jingpynpaw ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 17: Jar uba mon un wan, to un shim ei ïa ka um ka jingim. Ha kine ki lai tylli ki dkhot ngi lap ba lada ngi long ki briew kiba kumno kumno ruh, U Blei u kloi ban pdiang ïa ngi. Kum ka nuksa, lada phi kynmaw ha kato ka por mynba U Jisu u thrang um, u leit bad u mut ban dih um napoh jong kato ka pung. Ha kata ka por u kynduh ïa kawei ka kynthei kaba sah kynthei marwei, bad u khot ïa ka kumba ka ka long. Bun na ngi kum ki Khristan ngi ju pyrkhat bakla ïa kane ba ngi dei ban kylla shuwa, hadien nangta ngi dei ban wan sha U Blei. Hynrei em, kane ka ktien jong U Blei ka batai ïa ngi hangne ba ngi dei ban wan shuwa sha U Blei, bad hadien nangta ngi dei ban kylla. U Blei u pdiang ïa ngi kumba ngi long. Ïoannis 4 lynnong, dkhot kaba nyngkong haduh 26, ha kato dkhot haba U Jisu u ïakren bad kato ka riewkynthei, bad kata ka riewkynthei ka ïathuh ha U Jisu ba une u briew uba nga ïashong mynta ruh um dei u lok jong nga, um dei u tnga jong nga. Hynrei U Jisu u khlem kdew ïa ka jingbakla jong kata ka riewkynthei, pynban u khot ïa ka bad u ai ha ka ïa ka jingtyrwa, ïa ka jingpynim kaba thymmai. Bunsien ka jia ha ka jingim jong ngi kum ki briew ba haba ngi leh pop, ngi sngew ba ngim long shuh ki briew ba bit ban wan ha khmat jong U Blei. Namar kito ki briew kiba la sngew pop ha ka jingim jong ki, ki la kheiñ duh ïa la ka jong ka jingim jong ki, ki la kheiñ ba ka jingim jong ki ka long kum kato ka ñiut, bad U Blei um treh shuh ïa ka. Hynrei nga ong ïa phi, em, U Blei u pdiang ïa ngi la ngi long kumno kumno ruh. Bun bha ki briew nga i, don bun ki paralok jong nga ruh kiba ngop ha ka jingdih buaid ba bun jait. Bad haba ngi kren ïa ki, balei phim kylla, ki ong ngi, ngi long ki briew kiba pop, U Blei un ym pdiang shuh ïa ngi. Na kata ka daw ngi sakma shi sakma, ngi ngop shi ngop ha ka pop. Hynrei ngan ong ïa phi ki paralok baieit jong nga, la phi long kumno kumno ruh U Blei un ïai pdiang ïa phi. Lada phi shim ïa ka nuksa jong ka kot 100 tyngka, 100 kaba thymmai bha, bad lada ka pynsong lane pynran ïa ka, ka dor jong ka kan ym jah, kan ym hiar, kan neh beit 100 tyngka. Kumta ruh ka jingim jong ngi kum ki briew, la ngi long kiba ran, la ngi long kiba rim katno katno ruh, hynrei U Blei u pdiang ïa ngi kumba ngi long. Ngim dei ban sngew ba ngi long ki briew kiba la shah kyntait na ka pyrthei, la shah kyntait napoh jong ki imlang sahlang, hynrei U Blei u pdiang ïa ngi. Bunsien ka jingkut lad ha ngi ki briew ka long ka kabu ïa U Blei. Kumta ngi dei ban wan sha U Blei, la ngi long kumno kumno ruh U Blei u pdiang ïa ngi. Wat ong ba nga long u briew u bym nang ban pule puthi, u bym nang ban pule ïa ka kot Baibl, u bym duna ka jingshemphang, uba duna ka jingnang ka jingstad. Hynrei U Blei u pdiang ïa ngi kumba ngi long. Lada phi kynmaw, ha kawei pat ka sien ki ïalam ha khmat jong U Jisu ïa kawei ka riewkynthei kaba leh pop, kaba la ngop ha ka pop klim. Ïoannis 8 lynnong, dkhot ba nyngkong haduh 11. Hynrei U Jisu u ong pynban ïa ka, khie leit noh bad to wat leh pop. Phi i, ha ka jingim jong ngi kum ki briew, bunsien ngi pyrkhat ba haba ngi wan sha U Blei ngi dei ban aiti lut met bad mynsiem, met bad ngi dei ban aiti lut sha ka kam jong ngi. Hynrei U Jisu u khlem ong kumta, u ong, khie leit bad wat leh pop noh. Kam shym mut ba U Blei u khot ïa ngi ban wan sha khmat jong u, ban wan sha u, ban ïaid, ban ïeh noh ïa kita ki kam jong ngi. Hynrei U Jisu u ong, khie leit noh bad wat leh pop. U Jisu u kloi ban map ïa ki pop jong ngi. Kaei kaba donkam ïa ngi ka long ban phai dien na la ki jong ki pop jong ngi. Phla ïa la ki jong ki pop jong ngi ha khmat jong U Blei. Da shisha U Blei un sa map ïa ka jingim jong ngi. Un sa map ïa kita ki pop kiba ngi la leh ha ka jingim jong ngi. Kumba u map ïa kato ka kynthei awria, kumjuh ruh un sa map ïa ngi. Bun bha ki briew kiba la ngop ha kane ka jingsniew kaba bun jait ha kane ka pyrthei kaba mynta, ki sngew ba ka jingim jong ki ka long ka jingim kaba la jot, kaba la rem. Ki la ngop ha ka jingawria, ki la ngop ha ka jingdih ba bun jait. Bad ki sngew ba kim long shuh kaba bit ban wan ha khmat jong U Blei. Kumta ki sakma bad ki ïai sakma shuh shuh na ka lynti jong U Blei. Hynrei ngan ong ïa phi, em, U Blei u pdiang ïa ngi la ngi long kumno kumno ruh, kumba nga ai phi mynne ka nuksa jong kato ka pisa. kumta ruh U Blei un pdiang ïa ngi. Kumba ka ktien jong U Blei ka ong, lada uno uno ruh na phi uba don U Khrist ha u, u long u jingthaw uba thymmai. Kumta kaei kaba donkam eh ïa ngi ka long phai dien noh na la ki jong ki pop jong ngi. Bun bha kiba ju phone ïa nga man la ki por, ki ong ïa nga kumno ngin leh, ngi la ngop ha ka jingdih ba bun jait. Ki khun ki kti jong ngi ki la ngop ha ka jingdih ba bun jait, ngim lah shuh ban pynphai ïa ki. Nga ong ïa phi, nga ruh nga long u nongpop. Nga ruh shisien ki sngi ha ka jingim jong nga nga leh bun jait ki jingsniew ha ka jingim jong nga. Kan sa poi ka sngi kaba ngan sa ïathuh ïa phi ïa kata ka jingphla jong nga ha ka jingim jong nga, kata ka jingkynduh jong nga ha ka jingïaid lynti jong nga. Hynrei wat la katta ruh nga tip ba lada ngi wan sha U Blei, U Blei un ym kyntait ïa ngi. Kumba ngi long, wan sha U Trai, U Blei un kyrkhu ïa kine ki kyntien na ka bynta ka burom jong u. To ngin ong lang amen bad amen.